Hello, kembali lagi baru aku buat ya kan video sajian pedang yang bahaya pizza kan ke channel. De ngai aja nih cari video baru kembang ada ijohi. De hagan ini video mentu kani to ke video gua pun bahayo ha comment section gua kalianga model ini ke siram penamkam. Dia krim penamkam nak benta yang yang mong te hagan ni video pai agan ni video ha do akot mentu yo penyo ya phi ki siram go penamkam nak benta yang yang mong mod yara pai agan ni siram penamkam te em yang gan ni yang mong tang warap man brown ngam tu light brown te nak te kadang mod kwa wan ini la de em na phi ki wa chem ya gajo gani ga problem te kwa mo du ai lang mo ya gani ban tip lang ya phi ya gani serum la de em na phi gi wa kwa ulu serum tawam tip hu ong mo te gano ga serum panam kam te pa ya gani video do kot yo pen yo ya phi ya gi serum ga panam kam mo yong te to ga sen ga wan kong wan di ha gani ga channel gi yong ha te snail pa subscribe ban ke to ga subscribe button ha wa te like bannya dari video, te share bannya dari video, te comment bannya dari video lah. Di bon juga em comment, comment ban te di lalu comment pin tip comment juga. Lino gue pai dari video, te comment ban comment section te motivate bannya. Te mentagas ngi ngan keren daga tin khasi namar ba bon ki ba request yang bangan keren daga tin khasi naga daga daw hakan ni video naga don ki parlo ki ba page na thain khasi so comment part ka nega video ka long no te nang motivate shu yang bangan keren daga tin khasi te ngan persang baik dan keren daga tin khasi te la don ki jingduna kijing bakla wat nam theo yaki nomar ba ngam ju nga la slam hamanta ba ngam ju yo ban kren na katin kasi na katakadaw palong tete te hakane go video mata kasni kumba phila yo I ha thumbnail banga bo na kabanta jong nyang mong te bon bhagi question bon bhagi jingkali banga yo chaphang UA usiram bangin news UA ukrim bangin news nakabanta jong unyang mong nagataka daw ngawan ra ya kaneka content tang nakabanta jong pi te lada don ki parlok ki parajor ki ba page ya kaneka video ki bom ki ba kwa ban order ya ki siram nakabanta jong unyang mong page ya kaneka video ha do bakot ba pin tip ya ki siram ki ba bha nakabanta jong unyang mong te kandiat nga kwa ban ong ba ngamde ka skin specialist ngamde ka dermatologist ka ba long tibit nakabanta ban batay siya ki skincare siya ki skin problems tang ba hangne ngawan hangne na mar ba ngaru ngade ka way na pedeng jong pi ba mat ekane ka jing siya jong mune yang mong te menta la slam hangaru wala don yang mong te nga persyang bun bagi siram tamba kado nga syam yaw new siram uba long uya unew siram uyarap ha nakapenta ka ni do jonga nakapenta jong pigmentation jonga te wat la daw da khud loro tamba pen bright teh ba pen bright aka sne do jonga nang tapat pen light aka pigmentation mo jonga na kata daw ngawan hangne nakwa ban pen iya ki serum kita nga use nakabanta jong pigmentation na ne unyang mo te ngadon hangne serum vitamin C serum Uneu serum na use haga porman step vitamin C serum na tapat haga porman mepat na use daw fa arbutin na minimalist brand te pila ban order ikini ki products ngan link baro ki products hapo ka description kanang bapin suk bapin yo late direct na tapat order ikini ki serum te hangne ngadon light leki vitamin C te tangba long ngam tip lada don na pedeng jong pi ki bang baleng wan ra e kine ki lai tali ki
vitamin C serum na marba yo le se don na pedeng jong phi ki bala debut se kine ki product tangba lada ngapen iya phi tang we serum lada don na pedeng jong phi pat ki bala debut se une serum yo ba pin skip no lane yo ba pin bread no yo ne de regomta naga taga daw ngawan ra ya phi lai de ki serum te kine ki serum ru ki long ki ba best ha te ngadon hangne u vitamin C face serum na u Dermaco brand te ngadon hangne u plum vitamin C serum plum brand nang tapat ngadon hangne u Pilgrim vitamin C serum te hangne yo le se bona phi ba dang confuse ba bale ki tho khatsan person bale ki tho shipel person bale ki tho san person kumnong in use kini ki product pe ya kana ko video hadu bakot nang tapat ba pin yo sing thu ya kini ki percentage jong kini ki serum te hangne ngadon une u Pilgrim 15% serum te hangne pat ngadon yo ne u plum root 15% nang tapat hangne pat ngadon yo ne u Dermaco serum vitamin C serum RPO percentage te hangne ngan ong ya phi ya kito kiba ki beginners ki bom pat jo pendon kam serum phila ban sedang na u 10% vitamin C serum phila ban order ya phila ban order 10% vitamin C serum te ya kito kiba la jo melen ban use vitamin C serum phila ban use khatsan percentage phila ban use RPO te la don na pedang jong phi ki bom pat jo use vitamin C serum te phila ban use 10% te hangne ngadon yaw ne u minimalist brand une u de u serum na kabanta jong yang mang te kine ki vitamin C serum ru ki ba yarap na kabanta ban pen khoi ya ban pen bright ya kasne do ko jongi ban pen khoi yaw yang mang ru tamba tang une marwe umla ban pen khoi na kata kadaw nga ong ya phi ba phi haban at yaw ne u serum ru na kabanta jong u pigmentation jong phi la ne u yang mang jong phi te phila ban use ha ka morning skincare routine ko jong phi ha ka 4 step phila ban use daw vitamin C serum nang tapat ha ka por met pat phila ban use daw ne u alpha arbutin na u minimalist brand te hangne nga kwa ban batay phi khandiat balay ngi pendon kam yo vitamin C serum te unne u vitamin C serum u don bon bhagi benefit na ka banta jong kasne do ka jong ngi kumba ka une vitamin C open khoi open bright ya ka snake dog ka jongi open khoi ya ki dark spot ki badan ha snake dog ka jongi ha ka skin ka jongi open C serum uya daru na kasni nang tapan open hydrate ro ya ka snake dog ka jongi ya ka skin ka jongi ulong open glow ro ya ka snake dog ka jongi te lada phidon snake dog ka ba tor khong ru phila ban use yaw ne serum lada phidon oily skin type ru phila ban phidon kam yaw ne serum uneu serum ude u overall serum te ba buon bha ki perlok ki ba wa ban phidon kam ni ki serum tamba ki dang long doubt te ki serum ayu bangen phidon kam na kata kadaw ngawan ra ya kaneka content. This serum it brightens our skin, reduce pigmentation, powerful antioxidant, boosts collagen, enhance sun protection, and gives overall glow. Kine gide ki key ingredients jong kine ki vitamin C serum. Nakata daw ni haban at ya kine ki serum hat ka skincare routine ka jong. Then ngadon hangne ka notebook nama ba ngam kwa ban miss iveru ipoy tak te bon ha ki benefit jong vitamin C serum te nakata daw pi haban at ha skincare routine ko jong pe te hangne ngan batay pi khndiat kumno bangin padon kam yaw vitamin C serum te
hang ne phila ban padon kam ya gitu ki ba ya gitu ki beginners phila ban padon kam 10% vitamin C serum te phila ban padon kam ha kapon man step ba ha kapon man lero lada phim kwa ban use yaw ne u minimalist alpha arbutin te phila ban padon kam yaw vitamin C serum ha kapon man step ba ha kapon man lero te yakito ki bakwa ban ar jait ha kapon step da wave serum ha kapon man me da wave serum te phila ban padon kam ya vitamin C serum ha kapon step te phila ban padon kam ha kapon man me da alpha arbutin te hangne phila ban apply khandiat line drop sal drop na ta pan apply ha kasne do ko jong haden ma phila da ban sai khman phila ban ta yaw neu vitamin C serum te nda phila da ta yaw vitamin C serum nang ta pat up kumba 10 minit la ne 8 minit nang ta pat phila ban at yaw moisturizer o pat pisngel tanat te lada phikwa bangan pen iya ki moisturizer ba best na banta jong oily but dry skin te sa comment section ngan pen mi ya ka separate video na banta jong moisturizer te haden ma phila de pa moisturizer phila ban pa sau sunscreen kini light tali vitamin C serum nang tapat moisturizer nang tapat sunscreen kini light tali ki product phi haban ad ha ka skincare routine ko jong phi ha ka porman step ha ka porman med pan phila ban padon kam ya uneu o alpha arbutin kaneru kalong kaju hi pihaban apply 2 to 3 drops nang tapat apply haden ma phila dep saikman apply yo new serum nang tapat up 10 minute 8 minute nang tapat apply moisturizer anda phila dep apply moisturizer te kine at ligi product phila ban at ha skincare routine ko jang phi ha ka porman ne moisturizer plus alpha arbutin na kabanta kito ki badan nyang mong te phi habban long consistent kine ki product kimde ki product ki balong pinta menta pin yo result menta phi habban yaisha phi habban pa yo ne product regularly man la kasni wadam skip ta bet man kasni wadam skip ya kine ki skincare routine kham tam ya kito ki badan nyang mong haden shi tayo ar tayo haden shi bana pen sayo iya ka result shwa ba pen apply yaw ne serum lada don ap jeng jong phi ki pom pat ju apply serum ha ka jingem ka jong phi test shwa hangne ha jan rundang test shwa hangne nang papat ha ka porman met test ha ka porman met nang papat thia next day pinsa yo pinsa sneo ba kalong irritate namne kalong suit ne em ka skin ka jong phi ka irritate ne em ka long suit ne em ya ka snake do ka jong phi na pat pinsa tip ba ulong bha ne em na ka banta ka snake do ka jong phi tem kita sange no ban use ya kito ki product te ladam don kano ka skin issues te phila ban continue ban use ya to serum tang babon hi kine ki serum ke bang pan iya phi ulong gentle bha ha kasni do ko jongi ulong smooth bha ulong soft bha ha kasni do ko jongi to le ha ya kasni do ko jongi phila ban use ya kine ki product te khamtam yo new alpha arbutin ru uneru ulong uba long gentle bha kasne do ulong smooth bha kasne do ulong gem bha kasne do te long harsh re kasne do philaban apply yo nang papan phin satep da phila apply une u alpha arbutin ru udon bon bhagi ingredients ke ba pan bhaya kasne do ko jongi khamtam une u minimalist alpha arbutin na u minimalist brand une ude serum uba garap nak banta ban light ya ka pigmentation bajangi ban light ya unyang mong te yaw ne u
serum phila ban pair bat ki wei pat ki active su phila ban pair bat ki wei pat ki serum ru tamba phi haban tip kum kino ki serum phi haban pair yo serum tamba hangne ngam kwa ban pan long kulmar kle ya phi namar ba ngakwa ban pan iya phi tang yo vitamin C serum bat yo alpha arbutin serum nang ba ken kulmar kle hangne ban apply yaw new alpha arbutin serum ru kalong kajo hi phila ban apply ha kapor man step phila ban apply ha kapor man meru tangba kat kom kajing sneu gojonga te apply tang ha kapor man met namar ba ha kapor man step pat kalong ka react ha kasngi namar lada phi expose palat sha sunlight nagata kadaw nga recommend ya phi ba pin use hak tang ha kapor man med yo alpha arbutin nang tapat ha kapor man step hila ban use yo vitamin C serum te kawe nga kwa ban pan kan mau ya phi ban ya thu ya phi ang ne anda phila use ya kino ki serum ya kine ki actives te hak kapor man step anda phila depth cycmat wat nam kled ban apply sunscreen wat nam kled ban ta sunscreen ha ka skincare ka jongpi namar ba lada phi apply kine ki serum kumbu alpha arbutin serum nang ta pat ha ka por man step hi kled pillaging light nang ta pillaging tray phi expose sha sunlight te unsa wanra pemban ya phi yo pigmentation nagata gadaw ang ya phi ba wat nam kled banta sunscreen namar ba dan phila dem apply yo neo alpha arbutin ha kapor man step phi haban protect ya ka skin ka jong phi khnang ba phenom yo pigmentation nagata gadaw u sunscreen long ba don ka am ha na ka banta ka skincare ka jongi te saka we nga kwa ban pen kan mau ya phi ba da phila use kane ko product am use kumba use regularly te long ro ki ba pista ban apply ya kine ki serum both morning skincare routine but night skincare routine te phin sa yo iya ka result te la da don na preng jong phi ki ba la jo ta ya kine ki serum tangba phi ong ba kine ki serum ki kim suit ka ya ka skin ga jonga yaisha nga ong ya phi ba phi haban yaisha nang tapat haban use regularly phi haban long ki ba pista then do patch test before applying any serum on your face if you have any irritation on the skin lada pidon ki lada pis ngeu bau long boy lada u irritate akas ni dok jong phi phila ban sange ban pidon kam yo to product te tangkum ta hi thara last nga kwa ban pan kan mau ya phi lada phim kan mau tho ha ka notebook ka jong phi morning skincare and night skincare routine vitamin C serum moisturizer and sunscreen hakapor man step hakapor man med pat alpha arbutin serum and moisturizer te kane ka video kala poi sha ka bakut te ngam tip phi sneu thu ne em ya ka e ka bangala deb ban batai hang ni te ngan link ya kine ki product hapo ka description na makin yo ban order ya kine ki products te hangne buon ha ki bakali nga ba now ayu apps bangin online na kine ki pair tengan ong ya phi phila ban online na kino ki online shopping app kum u Amazon kum u Nykaa kum u Myntra kum u Tira kum u Foxtel buon ha kine ki online apps pangba la ban order na official website jong kine ki product ru te sapet ba don bon offer na em phi haban compare ya ki products knang ba khinom ways ya ka pisa ka jong phi te nga ru nga shai le kum ta lada phi singa ta na de kan video
Ban klik ban subscribe ikan ke channel ko jonga. Nata like ya kan ke video, share kan ke video. Syaki way pat ki parlo ki bakwa ban pendon kami kan ke siram. Kublai bon, kublai hajarmu, kublai nakar kuleki. Baca ke yang kesan ke jong timpa. Bye bye. Take care and love you all.